Heroi try hallelujah. Ai kuble je pi baro ki para banget kilo kijor kiba juyos ngeu kiba jus ngap na gane ka channel na ka por shakapor kuble shibone ya ka jing e jong pi ya ka tin ka jong blai mentang la poi hau bnai bangi haben pulut por shibon ka por ya ka ban kan mau Sapang u Jesu bat kajing saksitom kajong u Jesu Kris. Haga nega po janmit ka kubor ka banga kwaban yeslog bat pi kadai sapang kajing yap jong u Jesu Kris. Kajing yap jong u Jesu Kris. Lai benai tam menswa kapor kabelaleng no ngelayak lek men lek ngob ha ya kasngi bawan long breu Jesu syaka perthei ya kasngi jong gajing yap u Jesu Krisru ngidei hok ban lek men lada om don gajing yap let se gajing lek men ya kasngi kha kan su long kabale no ladangi perkat jeliu bha kan kam dei shikadei ban kam sngew ngo bat sngew kmen ya kajing yap u Jesu Kris namar kane kadei ka bor ka bapen waino ya kajing manewli tau kinyam girukam jong gane ka perthei bat kinyam girukam jong kirta ke balaleno katu kanit liki mat ti banga don menyeslok haga nega janmit haga nega por menta kabanengkong na kebenta kalat kalet jong upai lang ka jeyap jong u Jesu Kris de na kebenta kalat kalet jong upai lang menba ka jutang kabanengkong kadang yeng lapelong ya kataban ke balakot ya kajaka kentang tam Hakane ka jaka ki rangba lengdo ki julej sut man la kasngi ban pendep ya ki niam ki rukom. Mre kata kaba ar tang urang ba lengdo hi sisin sisnam om klem kasnam ya kabau aingu nagemta yalade bat nagemta ka lat kalet jong upat lang ka kitab Hebrew unong to sa Hebrew kentay nong kadekot kabah nyaw kamat kabaar ka jingyap u Jesu Kris kapen skem bau Jesu ulong kalenti baro kalenti bade shaw blay kila do kila damno bat u Jesu Kris ulalong kalenti ya baro kiba nget bat kiba pediang yau da ka jingslur de ban lek syakane kalenti ka jaka kentang da kata ka snam u Jesu Hebrew sipo apo ka jaka kentang da ka snam u Jesu Kris u bakodor tam ha kita kebala nget bat pediang yau we naginong tao jingruai ilit ar kasa iong tang u Jesu bakodor yanga tang u Jesu bakodor yanga haka jing im jonga ngan jitang yuni tang u Jesu bakodor yanga tang u Jesu bakodor yanga tang u Jesu bakodor yanga haka jing im jonga ngan jitang yune tang u Jesu bakodor yanga ublay ula ay yalaw jong kun ba marway ba day mauken ubalong galanti namar jongi
kata da kalenti kabalapen kentang na kamta jongi kalenti batmai kaba in lengba kata ka jingka kata kalongga med jong u Hebrew sipau arpau kamat kabalai ka jingyap jong u Jesu Christ ka pensisa ya ka bor ka tin jong u blay Hebrew kendai kanyo ya ka jingyap u Jesu lala yetu lepa na do ki por ki no yetu lepa pule u Isaya san pulai ka lenong ka dekot ka benyo lalam ya u sha ka jingyap la penlong ya ka jingtep jong u lembat ki boman lembat u baru separuh ha ka jingyap jong u haga dekat ke bapra namarula tekno ya laga mensim haduk kabayap la nyau yo u barkin nong rengkang penban ula ba ka pop ki babon bat ula ya sat na kemta ki nong rengkang katekot ke bakat ar la pendep ya kane ke juntul pa baro bat la pensisa ya ka bor ka ktin ublay kabneng bet ka kendeu ken dono Henry kiktin jonga ken nam dono Satya Marcos khatlai lai puway kajutang testament kadon bor namar bau tabla thau yaka ulayap namar ka testament kadon bor habala jia kajing yap Hebrew kendai kanyo kumbaya ka jutang ka benang kongru Amsham lapen kentang ya ka klem ka senam. Kum taru ka jutang ka bakadu ka donbor da ka senam. Ka jinyap u Jesu kapan skem ya ka bor ka ketin ka jong blay. Ka mat ka basaw. Ka jinyap jong u Jesu ban pen pau hakmat u blay na kabanta jongi. Namaru Krislalay rum syakajaka kentang balatau dekikti kabasrim yakata kabashisha. Henry syakata kabnenghi kabasrim yakata kabashisha. Henry syaka benenghi. Menta ban pau hakmat ublay nakabenta jongi Hebrew kendai ar pausau. Dan mano-mano ubalaban lek syau blay latang da u Jesu Christ ubalong ukun jong u badai ma u ubalong uksiang gajutang kabatmai dan mano-mano banlaban lek sakmat u blay latang da u Jesu Christ hi ubalong ukun jong u badai ma u ubalong uksiang gajutang kabatmai u Jesu ulang unang mikmat baken jaman sim jongi badai da u ngidon kajing kemen ya kajing map ya ki pobaro kajing yap u Jesu Christ kapan pau hakmat ublay na kabenta jongi kamat kabasan bat kabakadu kajing yap jong Jesu Christ ban yop pediang ya ka jingkular babam jukut ban yop pediang ya ka jingkular ka bom jukut yoroi try ban perkhat ya kata ka jing yo bam la siu do da ka ha ka perthei kat ban yop pediang ya ka jing bom jukut kala de ban suong kumbo ong unong ruai shemen sim lai spa kat ar ha ka jirwai jong ka balang ka jong blay namar jing sya bat jing yap ha ding pna ngan ngo ya u jiunam ka snam kodor late namar jonga ngan ngo ya u jiunam ulit so syang we ne ginong tajir wai babang jong ka balang ha ka jing ruai ka nembar san spa san pusau ka baong gumni nas ngau tu mentajing yapu Jesu long ka dor barem kane nam laban siu syadu bom jukut bangan sim no pat shalade
ngan yai im ban le tanggap mon jong u ngan ngai ti met men sim shisha anda kut kapor ngan yo iu busus pa kamen sim jonga o ngan ruai ngan ye ro ya ka dor jeng sus pa habangan i markmat yau nong sus pa nan ye ro leng ba ki artaba prabngai be baki lok baro to ngilek men bat yelek men ya ka jingken mau buram ya ka jing yap o Jesu Kris de namar jong abat namar jong pi ngila julong gebela dap dakalat kalet ngila ju don hagalen ti jong ka jing dom ngila ju sania haga nyaga kriam ngila ju long gibam don nong yalar su ya ka yap ka in basetang ban let sa ka jing yap bom jukut Henry jing yap jong Jesu Kris kawalam ya ka jing pendim ya baro ki banget bat kat ki ba pdiang yo to tran karku ya kanega khubor ka jingyap o Jesu Kris ya kaban long nagmenta jong ki banget baro ulen karku nagmenta ka buram jo amen bat amen